ngai ngo yu blei bangi dan bok bangi dan ya iba PS ling do ibelong uwei ukraw perkhat ha ka jai ben riu jongi kabala jan du jingkelmen ha ka ni ka juk ka menta bat ngas ngo bat ngai kong persini nyota basong basa halai mer upper shillong nak melim constituency ngas ngo dan bok bangaru ngayo ban shim benta ha ka ni ka debate ka ong la bakha shibun ngot ki khun ne la bakha khandiat ngadan hang ni ban ong bala bakha shibun ki khun bangin yo kamet bakot bakhia abangi trei smart abanta ban penbit penbiang yala ki khun ki jongi bat ki khun ru ki babun shipara ki yo i baki kme ki pa ki trei shitom na banta jong ki ru ki bud e hinuksa ba ki yo i bat baki men ki para bat ki ru kin long bat shipara ru ki dan ka jingkit khali yala ki men ki para bat kin salong ru ki bakit khali hadu ka imlang salang namar ka telong jong kanu kadai hina ka rampai kat ba ki baduna ki jingkit khali ki baduna bat ki baduna ki khun pat ki duna ki kam bantri bat ki yo kamet ko bom koi bom khia kham tam ki tu ki ba pendu khun da ki bor sarkar ki duna ka jingkit khali om baro ki long kami ki long pa nda ki don kat tu kat ni haba ki duna khun ki duna ki kam bantri ti ki yo kamet ko bom koi ko bom khia dia kani ka an sarkar ban penduna khun kadai ya ki barjala ki bri ki bashi ki wei ki jalla ki babun pat om yangi ki barit pat hadu ba ya ka kam ka jongi om la shu bantrai hadu ki lawan jallai de ki barjala bantrai ki kam ki jongi namar ngi duna ki khun ki khti bat ni bun satang ki kam ti ngimla bangin le tang daladi ti kadai hadu kani ka khalip mat ka pamenta ha ka ba iba PS lingdo ikendit benrio iwan ra yangi hilong kami hilong pa bangin ya selong bangi dei bangin khashibun ki khun khanang bangin roi haki khun ki pateng ngin roi ha karap karyang ngin roi ha ki jingri ki jingdu ngin pen roi ha baro ki liang kham tam e bangin kiu ha ki jing puli bangin shem phang gum no bangin sensyar taladi hanang bangin yo ka jing sensyar ka ba khoi ka ba suba bat ba ka jing sensyar ka jongi ru ha bangin sensyar daladi nginang gum no bangin pet ikitak ngin penyat ikimar ki mata ki jongi ki ba mi nakane ka ri ka jongi ka baruspa ka ba ka mariang jongi ka dan kerhai ban ayangi kan kani ka jing bun khun jongi kan long ka paman to shibun e hi ya ka jat ben riu jongi bangin yo baro halala ki kam ba khanang bangin nang bangin pendan kami baro ki mar ki ba kamar yang ka ai ayangi bat bangin pendan kami baro kita ki mar ki jongi ha ka jala ka jongi nak bantah ka jing mantoy yang hi kum kilong din hiru la syai hadin habun ni pilapen biang kamar yang yangi ka ai ka spa kerhai ha ka ba ngin om shalan nelilam yaki mar ki jongi limda ki de ki mar ki bangila dap ila biang na bantah ya ladi na ka bantah kari jongi di baro kita ki baro ki ba uble ula ai yangi ha kane kamar yang ka jongi kat kum ukhasi jongi ula pendap pen biang bat ula ai yang ki khun ki khti ru ken trei baro ki kam bat nila biang tang hagari la jong om bangin hap bangin dai wat ki kam ki jam sha ki wei bat ki jala tang kata na kwa bat ai khublei ningkong e iba PS lingdo ibla ai men siem yangi ibla ai kalat yangi bangin ya selok
kumnu bangin la bangin penkiu ya ka khayi ka pateng hakari ka jongi bangin kentiu ya ki longden manden ki jongi makin kiu hakaspa ka phau kin kiu hadu kispa ki mensim kin kiu haparo ki liang batang katang ai kuble baro ki long kemi long pa ki balaya shimbanta hakani ka dibet kuble shibon